Halor ka jingklat no ba kandit kensan jong unong ilam bahakmat jong seng Riboy Youth Federation ubabat ye kam kumu vice president uba lan kupar saukmi uba laklat no ahne kesengi hadin ke jingjaya tengku kali uba isanai hing ubri presiden jong ka kenhun young minds ulapha ye khubar songolem syagi bahing hasam halor ka jingklat no jong tiu no ilam jong ka seng RBYF on pendep ya ka jingle boram ka bakhadu yok tiu no ilam ha ka santrik ujleu arjar arpulai ha ulum jingtep jong ka balang presbyterian maukhar halamali ha kapor ar baje no phaisngi mi pha khobor solem shaka ying jong iba lan saukmi belong vice president jong ka RBYF shaka kurim jong ki khun kyao ki thau ime pa para kemen ki bahing bastem bat ya ki palok perjor baro ya kan ki jingjak ba susi ka ba ino stempor yang amat ya ni piwi jilid ni shakmat ha ka jingjak ba susi te kani kalong ko khobor ka ba mi dap lagi susi ka khau na kaleng ka jong ka yong man su na ka daw ba ine I samaram ba ibalan sakmi di weyang ba ibang ka jingkli na ka benta jongka reika si jintia bat kham tam me ka themri bhoi gi jongi iba le sibun gi kam ka ji sakri jingi ha kam hai kam sakri paima bat kham tam ye ka yong main jongi ro di we iba jo ai mesim bat iba no sneng len shaga group jongi bande sibun gi kam inta na ka le jongi sai simpat ipha ko bor solem shabalo kham tam ya kurim jongi engkat bat ki bahin ki basem te brain ko khu yi basem bat kham tam ba ka minsim jong balan ka le ter pasuk sha mak tu be kulish